ngialang-lang hang ni mentagas ngi galong bas tangin ai ya ka sur jong paiba banai ka pressure ya ka sarkar Meghalaya jangi ba kan dawa rangba ba kini kijaka kidei banwan sia ka Meghalaya hakajo ka por langba kani ka jingelang ka bangialang mentah ngin airu ka jing tho ka baklan ja ka sarkar Assam bandawa ba ka dei ban banpai ya kini kijaka ki badang dei hok ki jangi sia ka Meghalaya te kumber sia tu ya pi langba kani ka sur jong pai ba habang ka sur jong pai ba kam dei siu tang jong ki kat tu kat ni ki association ne ki NGO kila ni ki seng bahalang handai bang ka sur pai ba kamot barok kinong sang senong jong ka briu nyo trep ngidei ban yeng da ka wei ka sur bat ban ai ka pressure ka ba klan ya ka sarkar Meghalaya jangi bakan dawa tang ba kini ki senong ki ba ngidawa kidei banwan hapo uput usam jong ka Meghalaya te pilih ai ki kot khobor ya ki jeng belakon nalor ki jing ja hamukro ki bala saksiat ginang serong hadu sangut menta kelawan pat ke jing halap pangap haba kinang chong senong ginang rep kem la siu watang menlek pe ya ki hali ki mentor bedling theu kambat hakil kha ki risa ki hali ki mentor jong ki namar ba hang tu ki karbi kembenong no ki la syong kulai daukla bad go taukla ki dei ki Assam Police nakaliang ka sarkar ka jing temu jong ki banbu iya ki pulit na ka Meghalaya na ka Assam kita ki jaka kalong ban pej iya ka jing syong suk syong sengai jong ki rong syong syong nrei kalong pat da kangpang kajing don yang ki Assam Police kat kum ka ji kren ki ar sarkar kalong bandon baro arliang kemot bakin pe ya kajing syang suk syang san yang ginong syang snong ki badon hang tu ndrei ka bangsa se bania thu ya pi pat mtahang nei kalong ba kajing don yang ki Assam Police kam de bagi pe namta ka syang suk syang san ndrei kalong penban ban harash ban le beng ya ki kasi ki penar nalor kata ki Assam Police kim de tang kim sim le tang ban harai si ya ki kasi ki penar ki penjerong ketiru ya ki kentai ki kena ngala thong ne ma da Assam Police extender hand to the women talk mde bagi pe ya ki jing sok sang sang ndai ki penjerong keti wat ya ki kentai ki kena kata kadai ka jing le jong ki Assam Police habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya